Kum ka jing sokya ha ka jing long nong mi khmat bat ka jing tip ba ka jing rong light lan ki bar Jylla ka Jurba Nakathan East Janta Hills District ka MDC jong ka Narpuh constituency ka kong Dewi Tongper ha ka santari unai lar arja arpusan kalalit banya Kyntu yaki in charge jong ka rata chera infiltration police checkpost nakabanta ban Kyntu yaki ha ka ban pet ngor ya ka jing wan rong ki bar Jylla ki badai ki nong wan buhaish nong bean ki ba sha be na Assam ha ka eviction drive jong ka sarkar Assam. Hakadi ka jinglay ka jongki harata chera infiltration police checkpost ka kong Dewi kalayo banya kran but second in charge jong kani ka checkpost but banya piliu jingmut halor kumno banya trailang nakabanta ban wanra ya ka jingsong sngan ka Jylla kamtam bahakani ka than ka don ka national highway ka bapin yaso ya ka Meghalaya but Assam. Hagajuk apor ke MDC jong ka Narpuh constituency kala Kyntu jor ya ki batray hakani ka checkpost bakin kmi banya ya ki kot kisla jong ki bar Jylla ki bawan but day ru ban Pynphai biang ya ki habakim don ya ki kot kisla ka ba anpen shisha bagi day ki nong song snong jong kari India. Hakwai kaliang hakani ka jing yakran na kaliang ka office kilaya thu baka jing page banya ka jongki ka day nadu ki epic card ki Atiar but ki birth certificate na ka banta ki khlong ban pen shisha bagi day ki nong song snong kari India. Yang kecil documents main effect ta kasni ke de kasni bangawan sedisa infiltration tasra sagit no kai ke ba kedau bangawan kelong ban ya Kyntu ya kini ke officer sang ni daban taban discuss betki halor kini ka jingrung kini ki mender kai ke bang yo news kelong ba don ka eviction drive ke Assam ten rei kadang kata ka concern nak lenjonga kum kalung snong bat kum no mitmat nang ni bat kini ki officer sang ni rut bepli ki ya lech kam hi ban check ban strict ai ya ka jingrung kini ki bar Jylla ni ka entry point jong karta shira chet te kila tristom hi dengarunga kermen hiba kenam don menu ruk kita ki bar Jylla ki bakam ko tamsla ban yo rung cha Meghalaya te nakata kadau mentang asmiya kundu beki betri hanne tinga kermen skamba kumba ki tristom kumta kenam yo are kita ki we padi ki bar Jylla ban yo rung sini as a representative te tangata concern jong ana marada kadon kajiyo jinyo rung lai dan jong kini ki bar Jylla ki ba sha be na din Assam kelong jingma ka bakrau kamtam ka Jylla tmi ke bamduan ki an ka baklan ma ba kum ka ayal pine kwe ru ina ta kadau ke nyo sawanang ni ba nakar mas kam ba ke ru kinya be yarti Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya